Wadhab haka Jingshukor. Abshwa kadon ka babakla bat kani ka jingturwa ka ilong kumbala banshanya ka la bande ka bashuthok ka jingsha thok lani scam ka di ka jingle bam hok ban persyang ban kamay pisa da ka bapin ngop ikibriyo wakin sa me ki login detail jongki ki jingtip syapangya la die phone number lani kiwe kanang roy ki kam online ka jing thok ha ka internet ka long ka jingja ka bajujia barobor ka jingsha thok ka la ban long ha ki rukom babun jat pidei ban long ki ba pikir bat ki ba husiar tangba kumnu phintib la kanu ka de ka bashu thok baningkong hatu kani ka message ka long ka badei teng ki app bathok ki I kumba ki de ki bashisha bat laju peni bat pentip ha ki website lani ha ki app stores pet pha ya ki jing bakla ha ka rukom spell dak ki jing I review de ki ba penon kam bat ki dur ki dar bam daler ka baar hatu ka benta jong ka URL ka sedang da ka https bat itala red bajer ngam ha phang ka diang lada hoot ka biang kamut ka jing pinya so ha ka internet ka long ka basngan bat bam don jing ma kabalai hatu ka pane me ka jing tips phang jong phi don ki nong thok ki ba pan ya ka jing tips phang la die bakin la ban pha shu e phi shi bon ki kam thok bon na ki kam business ba shisha ke nom pan ya ki jing tips phang jong phi da ka ba shu message la ni nang nu ru light satang na ka website jong ki basaw hatu ka ni ka email la ni ka site ka terwa AAP da ka baklem siyo ki jing terwa bon sin kim day ba yo shisha basan hatu ka de ka email ba pha pateng la ni ka nu ka post ka babu padba ki jing tho la ni ki ba ong ya phi ban pha pateng ya baro ba phi thu ka bu ya phi ba de ki wei ha ka jing ma wajule ya ka nilam da phi tikna ya ka tan rai ba tikna ba ka khubor ka long ka basngan ban pha ya ki wei ba henrio hatu ka don ka jing tho ba ret hatu do jong buon ki kot ki slap hen shem ka jing tho ba ret kini ki kentin ki long ba ret bat buon sin ju don ki jing tho ba don kam ya ki ba kim kwa ba phinnum ken mau yo I kum ka nuksa ka jing tho halor ka ong ba phi job ba yo ya ka phone tang ba I jing tho ba ret hatu do I ong ba phi hapsiu ya ka company san hajar tingka man ubenai ka ka ba phi dei ban le la da phingat ha ka jing sha thok wat om tieng ya thoa ki ba hayeng lan ni ha ki rang ba ki ba phi shanya philaru ban pentep ru sha ki bor an kat ba phinang pen slam katta kala ban kham snew la da phingop ha ka jing sha thok pentep gloy ki parlok ba ye ki wei ba phidon ki number phone jong ki namar ma ki ru ki la ban yo e ka message thok ba don ha ka jing ma la da la report e ka message ba ka dei ka ba thok Kilyang no ki password jong phi ki ba phi pendon kam ha ki account online what hab ha ka Jingshukor long ki bastad ha ka internet glossary jingbataya ki kentin fake ka ba shukor scam jingsha thong scammer nong thok login detail contract Jingmanjur pop-ups Kibapau halor user review Jing I review na kipadba graphics Kidur URL https report online password